Nongtrei SSA apa kan lama jengka all mekhlea SSA Non-Teaching Staff Association kila Pynshngaiñ ka basau haka jingki jongki bar ka Jingsahmiet jongki apa Madan Malki kini ngelam jongki ni ka kunhun kila thu bawa lada ka sarkar ka thungya ka komiti ka bar bongot kit khat ban pe ban bishar ka bun ki mat ka jinawa jongki ni ka kunhun hendai ka jingalang ka balong la thu bukan ka jang kam chimlakan stai kimat kembalabu kat kum ka jing ptha jang komiti batin bata ka daw kini kai ki petang ni kini ka jingi khi ka jongki haka te ka jaka menta ka Miet aka jingi khi ka jongki la yu ibo MLA jongka maulai uba brastable mar banyang kat wi pat ki nongket kam jongka VPP na maulai kile poi bani ai masi mi ni kai haka te ka jaka ini dawan tes dan ini regular ini kena mulai bagi nak pandang banyak oh apa kalau proses macam macam konsep lain Orang nak kalian ada cerita sosial.